Nalor ki wei pat ki jat jingpang ki bakin rei, ki bakin nong shong shnong, jong kani ke jela Meghalaya ki yopang, sa ka wei ke jingpang, ka baha kini ki sngi bamenta, ka kiu stet ka jingdon ki briu, ki bayo ye kani ke jingpang. Ka deiru ke jingpang bampong, lani ka balajia tepat pa ha ka ktin nong wei ka cancer. Kani ka dei ke jingpang, ka baha kini ki sngi ka kiu stet ba ha kani ke jela jongi. Nagibabun ki daw, ha ka ba katkum ka jingken jong ka Indian Council of Medical Research ICMR jong ka snem arhajar arpaway, ha ka ba ka Meghalaya ka don ha ka kerdan baar, ha ka jingbun ki shinrang ki bangat ya kani ka jingpang, kat ba ha ka kerdan ka ba khatway, ha ka jingdon ki kentay ki bayo ya kani ka jingpang. Tika jela jungi kumbang ajui itu ipi barabor kabat be yaka kerdan kaba ar haki shenrang bat ka kerdan bakat we yaki kentai haka jingdon yaki nongpang tika ni ka dika dita jongka ICMR ar hajar ar powe mo mentai ngila jam shu ar hajar ar po saw nei ti hakini isnam malayat nadu mensuahi ter kat bernya kisnem ngi iba kidang kiu kini ki kis man usnem ngidang kiu ka number kan mengiyo ndrei menta lengi iba pilat tip ngila asdang ya ka mission ro ka jongi ka mission ngi sedang ani ka Meghalaya mission cancer prevention but early detection man ka bangilet ngi yo kes kunta san shipo khat ar te tangatar bangi shule screening field screening kum to longi khampat da turbha sha do shaki thliu yeng sha do shaki shnong ki thau ngidang le tang haki district headquarter mndei tang shni sha khasi jungi sha jantia sha garoi e kum jo hi nagani ki jingle kam jungi ka jing yu jungi ki brio mentang athai ki lasang so thu mo ya kani ka jing pang bat ka jing don kam ban 1 watt jing sumar ban 1 watt ka jing kalat ban test ban ni tingala ban ong ba mentangi la bun ha mo kibala kibriu kila shim tihi ya ka jing imla jong ya ka kot ka khia la jong an hani sibil ru kiba wan le screening ila bun ha menta kiba wan hidala di kan man phates Kajing kiu stet kani kajing pang ha kani kajela kat nang ya kisnem kat kum kajing lap ki riu shempang loong bakadei karukom im jing kinong shong shnong kamtam ha ka bam kadi klem dalong ki ba adaka bat kumba ka long minta ha ka shisnem ha kani kajela Meghalaya ki bayap na kajingpang bampong bat kijingpang bathaw no uduma kim duna ya ka prahajar ngut ha ka shisnem bat le si bun phil le si phila bunum ngej phidi asungo ya ka figure mo harikat kum kajingkhen ga jongi ngangan ong kajing yap no duma nganom sim kelum bakan de bitang na kajing pang bampong kajing yap kamu kajing yap hi yap cancer no kajing yap hi yap cancer dal ale ki jing sumar kaju hi tamah de kat kum kajing khain kajongi kalong prahajar shisnam e kam Meghalaya kajela kajongi kasakhi yakum ba prahajar e ki jing yap na uduma bat kumta ke terter ngihat ban pia ya kata kat tu yap nu duma ka bampong kat tu yap na ka stroke kat tu yap na ka heart attack kat tu yap kumta ke terter ti kumba prahajar bat lada pi ong bre kumta ngat ong ba nge bat kat kum ka jing khen jing kan de kumta bat ya kaniru ngelak ban pensisha baha ka ri India hi barok kowe kasakhi kat nu ka ngut ki bayap 13.5 lakhs khat lai point san lak ki brio hari India ki yap man usnem na uduma ubawan hakano kaduru nalor ki wei pat ki daw ba ki brio ki yo ye ka jingpang bampong udumaru udei wei ujing di ni ujing bam ubathaw ya kani ka jingpang laulong uduma ubami tedem kumu secret ubiri duma smok nek duma bam ukhaini bat ki we de ki jingbam ki balakhle bat ki kenja duma uduma ubaningkong ulang ujung uduma uba mi tedem kom kini ki secret natakong uduma di uduma ununu ba mi tedem mo baki ude smok ngidan besu jai duma bade uba bon ngi khamtam ki kenthei bat ki sinrang ki bam mo udu masla u khaini u raja
nang ta kibun kiwi kibala ban mi ha kayo kahat tar ubai duma timenta pada ngasku ban pentip pada sapi banalor kini ki duma mi tedem bagi duma bam mi tedem udang don su sawai pa ujai duma ubangi khot uduma ubangi tan tang nakas au jo duma mi tedem bat sma mi tang nakas au te ya utangi khot electronic nicotine delivery system lani ki electronic cigarettes kita bagi de ki hap habat ki juk ki ba mentah bagi di ki breu ne kamtam e ki khna samlah ki juk ko mentah tidang don shu saki beru ki duma ki ba tani ki de tang na ka jing klik pd yu tu duma ki la set la pen klik ki ong heat not burn umbang mi tedam supun klik yu duma nang ta de ki la pen di lani kumta ke kita ki jai duma mo ti ki jing sitom pada ki ba mi no jai duma nang ta ki don shu saki tu bagi khot ki huka tidak kasih ngisi khot ye ki tang duma ne bikila di ne do mendai tu tur udu we pa ujai duma ti komenta ngim khot chu di tang duma ngi la khot wi huka komi kini lingin lap ki syam hakin ai haki kenja hotel ada ki kenja restoran dai ki sam yo ne huka uba menta kajing ya per pade ka jo tu tang duma uba mendai ba uta huka ba ki ai menta kalong haki ujai duma ayu biki ai kan ni u baki ai haki huka menta haki restoran ile se ula khle bar ki chemical sebangi yong tiki khle ha tu te kalong popular ha bar ki khna menta te namar kala ban ki ai bon te ki jing sma ubi ki jing ber haku tu duma taka kham atrak bhai ki khna ki bam taka kring bhai ki bekin di yu ne huka but shabai ru ki 5-star hotel ki ru ki ai bhai yu ne huka hanrai ki babun kim sha shu ban ayo ne huka ru hagin ki kenja hotels namar balai ba umdei umarbam tiba umdei umarbam gila ban khang gila ban penduk sendan ru bat im sha ban ai bar umdei umarbam ti kim dei ban bu ha ka menu kan ti kini ki jai dumal rakum bangal ong fi mentan kila ban bon jai henrei kalong ba berkhot kilong basniu sudah hi bar ki jing pang ki jing sitom ba mi na kini ki sau jai sanjai ki duma kilong ki ju sudah kebenikong ladangin keren cha youtube ba mi tedem usikret no ru ke e ki jing sitom of yo ningkong ye tu la ban yo ki jing pampong jong kitor kajing pang bampong jong kita li kalong fin lek cukum sitiki riset ngi kum se Amerika se eru kalong common kata kajing pang bampong jong kitor bat menta pe cakari jong iru kibun ba kajing pang bampong ya kitor tedi ngi om pada bengin nyai pada sekini ki duma smokeless ki duma ki bammi tedem pada ke e ba klan e kajing sitam mi yo kajing pang bampong jong sintur bat kam tam gini ki do jam kan kakpo ne karendang ne kasuntur ne ti hakini ka kumba sukai ladang idon sispa ngut ki jingpang bampong mo jong kasuntur naka sispa prapo kan dei beno duma kata ri ka balati kana bar ka jingkeng ka babiang ti kumta ka ter tena duma ngi yo aske e de menta bon badai kim pat sngu thu pat ki ong kumbang ki teng ka hypertension nang ta ki la ong kan ka heart attack nang ta ki don su kini jing pang jong kini ka shadem ngisi khot ki chronic obstructive pulmonary disease ni tang jong kini ka shadem ya kataru nang ta ki yo sekiti ki jing jerho klem dakut ngi bengi si khot ka smokers cough menta fin song haki kali taksi haki bos fin yo sungi babun kam tam senong kendong ki jerho ate kum jerho so kum jerho dry cough utur khong tu em termasuk badan ka kerkha sapa utur undehi nak jing di palat yudu mal ule se ula bande usmuk ne ula bande wiri bra bakham long kenrei saki nong kendong nang ta pinda pet sakum ki khna ki ba menta mo lada di ka kenu ka khna ka ba khlain ha bandi yudu ma lani ki bla di secret palat ru kala man kata ha ka song man ka ba e le se watang ban thau yeng thamai ru mo ban pen yo khon yo kti ru kan janjar lada ka no ka thai samla ka de ka ba don history jok pala di secret palat tenang tu pada kidon pada ki bala di secret palat ne kila di nunu duma palat ru kila aman kha khon yap baro
kibun ki kha khon yap nang ta pade don sakawi ki khot ka sakawi ru ki khot ka sudden infant death syndrome kata ru kadon ki yap ka sang ki khelung ru teng teng de ki me ki pa ki ka lifestyle kamlong healthy te la melen palat kini ki jing di kini ki bam khyakrat Nalor uduma ki doktor ki kren shairu ba uwei ukin jajing bam jang ki kuan uhinyau terap ubangi ken ba udai shibenta ka jinglong tenrai ukasi banya buram mar keliang kata ukwai utempau bat kasyun kiniru lada bam palat pot kamlong ka basingan bat uni ujak jing bam ru udon benta bantau ya ka jingpang bampong pajudan bakeli kata ka jingkeli sepang ukwai ringal la kwai banya keren kendiat sepang ukwai boros kata ngia keren sepang duma si duma ne ti ukwai pat ude ubodan hamal la longi bat udon ru ha ka sistem jong ka jai ben riu jongi ba ula don lupa hi ula long do long senam bat ka im lang ka salang ka jongi da pi ong bat gi ki khasi ne pi ong bat ki jaintia ne pi ong bat ki garo ne pilih Assam ne, pilih Bengal ne, hang nuru, pilih Maharashtra ro kajuhi, pin ongkum nuru ukwai ula long do long senam hakan deka imlang kasalang jungi, bat kamtam hakan deka kolsor kajungi ne, tang ba kajingkeli benda kalong kum ne ngai, menta kami bun kajingkeli bat pilih nuru bagi ong ba ngin yale akum nuyu ni kuai, lani ubitul nut. But let's say ngim khot chu tong tong beetle nut ru ngila khot u beetle quid kamut ude ukwai utepau kasyun but kum ju ru sa uwei pila ban ai u snapkor pila ban ai ki mithai pila ban ai u sok khajur nang ni pila ban ai sekwi ki jingber hang tu bagi sa khot u mithapan dai bangi ki khasi pada ngibam kwai utepau uduma kasyun tangkata lani bat uduma hadin ki research si ngila le la abon mo ba kani kal angam palat ha kani ka imlang salang ka jungi ngila persang banwat ba spang kani ka jing penan kami kuai tingi hi ngi shem bat kaperthai barawi ka shem hi ba uni ukwai ru udan benta ha ka jing pang bampong mo udan hababun di jing ber ha tau kuai bun ki jing ber bat ki babun pada ru ki keren sepang ukwai ki orang ba ubun kita ki benefits health benefits nanti ki jing mentoy naka health nam taka kot ka khia ngasiam mangaru ya kata ki don ki bri ki orang ba set ko constipation ki orang bam kwai lai to ka dei te don ko por ba ki ur ki hap la mong la mi snam ka kti ki tang sule la dak ni la ek thau to pong la set kala sange te kumta ki don ki orang na banda sampre da le ru la ya rap kwai nang ta kumta nang ta ka jing smash tur kin ong la ya rap to kwai te nang ta pada kat kum ka akoru nginya ayu to kwai dawan ki perlok hieng ki bahing basam ngemenjur ya kata mo hari ya kadon pada ku apot kai haduk ka nungin pendon kami kwai ti ya kanu hindal ase atau kasniu tambah ukwai hi udon kebenta na kebenta ka jimpang bampong kasyong haduk ka nungi penon kam nisong ka nu namar kitu ki jingber ha utu ukwai nei kitu ki jingber bla ber ha ukwai kom tabong ong ai fi mena u mitapan lani ukwai teli makana ro nei udon ki chemicals ha ukwai teli u bala abanong cancerous banyalam sa jimpang bampong nang ta pedes ki onggi kasyun kanu jing khor kasyun kathang lut em yunu tangoi ru na bam tau senda ing shun ing tambo kanu tama kasyun kathang lut yunu tangoi baro chapo te kanu ka jing thang ka kalalong kum ka irritation em sya ka do met do jam la mong la le mong shi mong pen mong ka player ka kala jing pang bampong te ka khamjur bahar dangi penar kam palat bat kham tam la dangi bamlang bat uduma wat la dangi biaru kibun kibri ki ksan de ang emi ngim ngoi te ngil abia kam le ki ong ngim ngoi ngi bia no
Hanre la kata kat tu bre jingoi ila adon di kendiat sepo. Tu kijing kelan kijing ber ki hang tu de kindan hi ki basne be hau tu tempo wat la pi bia no yo dumaru idai ti jing sne na uduma ine sa hau tu tempo de ibalong dan cancerous ayure ayu i chemical mo ine sa itu thau jing pang Haki snem ki balalet. Habadon ki briu ki bayo ya ni kejingpang. Haki babyang kayo kakot. Bun hi ki yabe shi ki jaka sumar ki badon chabar jela. Namar ha ka jela kimpat don kejing shania bagi doktor ha ni kejela kinla ban penkot. Kumba ka long pat menta. Nadu baladon ke Nigrims Hospital, bat menta baladon ru ke jaka sumar ke bakerpang, tang na ke benta kinong pang bampong, ke badon Civil Hospital Shillong, ke balatip kum ke cancer wing. Leksi ke lalong ke jing mentoy, ya ki babun kamtam ya uduk usuk, namar hang ni ke jing lut ke dunabha, kamtam ke jing don ru kinong pang, ya ke MHIS ka. Ngatai pi kan mau mensua por ngidang don seti sa building berim ngidon betang iwe kamera berit bagi nongpang ngi sumar ngi pej OPD ro hantu ngi le radiation ro mo ka sumar ka x-ray ro hantu ka ward ngidon tang khatsan jing thia reina mentana du bangi de wan sa shani ngi la wan la ong long ka yeng mo nga ong sa de na du bangi wan shani ka ki patient ru ki layo ka jing sumar ka bakambiang balik ki layo ki ka ward ru bakam he ki jing thia la khambon nang ta ki facilities bangi la penbiang ru la mlong shu ko mensua ken ki layo be de ki jing thia ru ki ICU beds pilatip ki nong pang cancer ki nong pang bampong ki telot ba mo ki tha lut ka met ka phat ka ik henry han nia cancer wing ka jing thia bangi la penbiang de ki jing thia ICU beds bet te ki yo be ka tu ka comfort mo ti ka OPD ru mentang ila yo shong mensua bangi don tang si kamera tingi hap shong bet iwe doktor sisin iyo ri mentang ye don bet lai ka sngi pet nong pang lai ngut ki doktor ki shong bet man ka sngi ken ti ki nong pang ki la yo kata mo nang ta sa ka wei ka long ba ka bayo dawai nang ka government supply mensua ngi dang duna menta ki bun ki dawai ngi la yo bet nang nina hospital hi na sorkar nang ka government supply ki dawai ki basan pau hajar ba silak la yo lo na po hospital supply but hendian sot ka bambiang na hospital supply ngi penbiang na po MHIS te ki nong pang kim non ka man siu EA ki yo bet na ka MHIS ngi ot bet na ka jongki te ka jing mentoy ka jing yarap le la bun ma mo ha ka por men shwa ki nong pang ki hablut hi mo ki ut bai kata ki bun nong pang dala lap ka jing pang ru kim tre sumar shu kim non pisa ndre ha ka mentahi mentala lai snem ar snem lai snem ki nong pang kim lut EA shu ken te kalong bet free bet kim non kaman lut china yaro na do ka bai test na do ka dawai da shin na do ka bai thia ti kin da hab test EA shabaro sho nga siu ka machine jongi ne jai ero da ki dehi ki MHIS ngila don tie up ka hospital jongi kala don jinge te but ki private hospital ni kan ni grims de da ka sniu ka CT scan jongi ru mentasing ka sniu la shai ngi phat no shabar bangin de kloi kam slam shu ko men shwa kan bahap up long kumta kala ko facility nila penbiang makan ki doktor hangni ki krentik kenaru balada ki nongpang ki wan kham kloi banyo kajing sumar maria tip baki yo kani kajing pang kadai ka bala ban sumar bat ban penkot pat yaki kita menung ki bastat shisha ki da ka bam pong kada bam lut baro ko wei ka met ken kam pelat ya ka wei ka bentaro jong ka met mo da ka lapur ka iu de na kata ka daw bali ba ngi ong ba wan kloi ban test ban ni bali ba ka ni ka jing pang bampong da philap kloi ngi la ban pen koi mo ndai da lap slam ka pur lut baro ka wei ka met ken te la jenja da ka lapur hi ki wei ki benta ka met tingi la jenjar ban pen jam mo ka kidon ki cancer bangila ban pen yada ki bangila ban kadai naka ki bangila kan te kawai ko mangyakran hatu kasin ngedon ngatu ka cervical cancer mangyakran sipang tu ka cervical cancer di ka cancer jongka triplak hun mo hakikan thai bangila man kier mo takang ba kadon kam ka screening bangin le
ayu nang ta ka cancer jong ka bun mo ka cancer jong ka bunyu kadika cancer kadika benta jong ka met shabat bangila ban kta ngila ban yo I mo tikini ro ngi dalap kloy ngila ban lap kloy penjam yakiken riki ba shapo benta shapo ngin hap tes ngin hap yehi tangba ku mengitip ka jela jongi ngibat kedan meningkong ya ka jing pang bampong jong ka tangut ru bat yaki jimpang bampong ha rendang mu bangi ong ka throat cancer ka jong ka tang kro jong ka kini kiwi benta mu ha thli he ngi bat lut kedan ban ningkong ti de kinong pang hi kidan so jing thut kinda so wit kin hap one test hi would ngilap koloi kan ngilap ban le ki ba bahatam yaki kan ngai ya ka mata ka khubor ka bang kwa bangan ai se barokhat kalong ngamla su ban ai ki bal amlian bat ki bal along ki addicts namar yo addict hi you beri unu bal along addicted ni dan su menu bala le eu utu bal ade hu addict kamut du lapang la sudan benta bitang bau doktor bagi jik sumar hari ka khubor jongi benta ka bangala ban ai kalong tang yaki kena ki banadu ki prak handai snem chaneng ba mbet hi ban sedang fitang sa asnang la kala mlien bat ka bala ban phaiden ya bat mde bangan ong yaki pej ba phi phinum ba mi ne phinum yo jing pang bampong phinum yo ta o jing thut utar phinum yo kata ngam kwa ban penting yaki kena rit ki jongi mo ki generation ki jongi ban sawan ban ong banam ta ka jing pang hanre ka jing terwa kalong ba wat num sedang ya utau duma la ne u secret nu wat num sedang ngikwa tang ba phin yo ka jing em ka ba a healthy life a rich life ni ong dai and a better life kai ngikwa tang kata ka jing em ru kan jalan phin yo ka jing em ka ba sup ka ba kemen ka pisah tengkar ru phila ban pelang ka num lut ka nu su ka pisah ka le jo tang nam ta ban thiet ye gitu gi ai tapi la ambilin ni kanang long arsya laisya ka jing lut phut tin na kaliang jong kayo ka kot ru kan kata em tem dehi ban sedang at all tang kata de ka khubor ngaw kwa ban ai ka khubor jonga ka kawi kalong ba nga kwa ong ki bri jongi basngo ba da phila no ko mga jo ong barok khoi ngala bunong shun ro ngatip ki dom lut ki bri ngan ringam la ngan hap ong hi kum ka nong pej ya kani ka jing pang ba da phila i som haya kiar ka bam ka bam kwai di duma ka di kiat mo te bat kini ki bam jongi ru ki bam padem bam that mo da penduna no kan te da phi la mlin ro kani ka jing di duma ka jing bam kwai e ro kalong ka jing mlin ka e ngatip mo kam de ka basuk bangin i ka bingi la jumlin henry persang man penduna no mo bat ki bam paju di bam paju bam sngoba wat ju tur hi sajan no kini ki basniu bale ba mde tang ka jing pang bampong ka ta ka klong snam ka ta ki tor jongi mo ka pentlot ya kamet te subha ya kiar ya kini ki basniu but sakawi nga kwa ong ki briu balai kani ka jing pang bampong mentak la long ka bayong khli mo te phim dei banya sngo phla phim ya dei banya sngo le ra nya so tieng pidi banya wan be chak mat ban le ka screening ban test mo shwa ban wan ka basniu hamet kamdi ka basniu bangin screen ban pha examine ya la di haki doktor ban laj na ka basniu hadin habut bakan poi deki jingpang basniu ka bala iu bale ba kani ka kansa mdi ba kashwan kansan ka ai hi hindian soi ka dakashin mo ha badang sedang kumba at least haka shisnem shiteng kala don hi ka dakashin ba pi don jing thut hamet ti phim dei ban ignore ken ban le mam saliai kitu ki dakashin ba kamet ka ai di ban chakmat ban pates ban iyo balai ba yo pinwan ha kapor bal aslam bade ka jenjar yang ngiru ban sumaria pi